Ngan kren khyndiat shaphang ki strategies thymmai ban test ki corona ba la pynmih da ka Indian Council Medical Research mynta ka sngi. Kaba nyngkong, baroh ki briew kiba don ïa ki symptoms kiba la wan na bar ri India ha ki ar taïew ba la dep, ki dei ban shah test. Kaba ar pat, ki briew ba don ki symptoms ba la ïoh lyngba ki corona patients ba la dep test positive ha ki lab bapher bapher. Kaba lai, ki doktor lane ki nurse kiba don ïa ki symptoms ki dei ban shah test. Ki symptoms kum ka jingjyrhoh, ka jingsynriah shipang shipang, jingsat ryndang bad kumta ter ter. Kaba saw, ki nongpang ba don ïa ka severe acute respiratory illness lane ka SARS, ka jingjyrhoh bad ka jingshit met bad lane ka jingjynjar ring mynsiem, ïa kine lei lei donkam ban phah test. Kaba san, ïa ki briew ki bym don symptoms, hynrei kiba la ïakynduh ïa kiba pang corona, dei ban shah test shisien hapdeng ka sngi kaba san bad ha ka sngi kaba 14 hadien ba ki la ïakynduh ïa kiba pang corona. Ha ki jaka hotspots ba la decide da ka Ministry of Health Welfare bad ha ki jaka ba don ki jingïalum lang ki nongtrei bylla ba nabar Migration Center, ha kine jaka, kaba hynriew, ki briew ba don ïa ki symptoms kum ka jingshit met, ka jingjyrhoh, kaba sat ryndang lane kaba synriah shipang shipang, ïa kine dei ban shah test kaba nyngkong hapoh ka hynñiew sngi jong ka jingpang da ka real time reverse transcriptase polymerase chain reaction. Kaba ar, hadien ka hynñiew sngi jong ka jingpang da ka antibody test. Lada ka mih negative, sa pynshisha pat da ka PCR. Tang kine khyndiat. Lada phi dang wan nyngkong ha kane channel jong nga, sngewbha subscribe, share, like bad ai ki jingmut jong phi ha ka comment section harum. Khublei shibun.